Sipai ga Israel Defense Force kilalap din ya kilai teli ki met yap jong ki koidi ki bala syapen yap no ha ki le no Hamas. Kini kilai ngut ki kenthop ya ka samla sha ni lo ar polai senem ka amit boskila ar poprasnem bat u it sek kalender san polai senem kerta ki bala sya rabor bat sya penyap ha ka jingwan hiar thma bakendit jong ka Hamas ha ka nyau tarik urisau bala dep hapo ka jaka penlong tamasa unong aiktin ka IDF udania Hungary ulo ong ba kini kilai ngut kila sya penyap dusmon hadin bakila persyang ban pet ha kapor bakite kile no la penlong ya kate ka jing thombor ulo ong ba ya ki met yap jong kini la penkit no syapo Gaza Strip ka Israel kala pentikna halor ka jingyap jong ka German ka badai tenrai na Israel ka lo ar polai snam ka badai ka nongdro tatu na jan ka bakut jong ubnai risau baladep ka video ka bala saprang lingba ki social media ha kate ka por la yo i ya ka lo ka bala kala lingkhoj mar shiteng ya ka bala penkit da ka pick up truck bat penyai lingba ka kasa ya kani ka samla ar phlai snam la penyai lingkhoj hadien bala penkit da kate ka pick up hadien ba kala sya kemno hakidur sakhi ru ya ka shani ka bala dem syapo hapo kate ka kali henre ya ki ya kaba ki bahayeng hasam kila itho lengba ki jingdro tatu ki jongka nakaliang ki bahayeng jong ukalenter kila penpau ka jing sengsi ka bakrau tat hadien ba kila yop priang ya ka khubor ha kani ka sngi tho ding balala ong ka khon jong u ka yarden pikko lengba kalat pathai khubor nginang penpau ya ka jing kermen baha ka bakut jong kathma kan long da kumwei pat ka laong u menteri rangba ka Israel u Benjamin Netanyahu ola shim ya kane ka khubor kom ka jingja ka basngau si shibon kane ka long ka jingdo ka bakrau bat ka basngau si jor ngin pen phai ying ya baro ki koidi ki badang sa ka ba kata kenthop ya ki badang embat ki balayap kumju ulaong da ki hajar ki samla ki laya lumlang ha ka henriu bat hinyo tarik urisau jong usnem baladep banya shim benta ha ka jingishat yakmen ha ka tamasa ka balatip kum ka nova festival ya ka bala penlong hajan ri imkit boats ka bahajan kapot ka kasa ki riu yale naka kenhon Hamas kilawan rong kensan sya uput usam jong ka Israel ha katay ka jaka bat penyap ya palat laispa henriu pongot ki briu hapo kane katamasa kani kalongkat kum ka khubor ka sorkar Israel kibala sya penyap ha kani katamasa kilong hadu kumba lai pawa nakumba iway point iwe nyo pau ngut ki briu ki bala sya penyap ha kate ka jing thombor ka balaja ha ka nyo tarik urisau baladep ha ka babon naki kide ki riu pajba kata na lor palat aspa sanpau ngut ki we pat ki bala sya rabor bat sya bat koi di jubor nakaliang ka sorkar Israel kalapan phai kaliang da ka bateng ya ka Hamas da ka bather bom na phangsha ki benta ka Gaza Strip ka bala shem ya ka jing em jong kum balai phosan hajar lai spa lai ngut ki briu ki babon na ki riu pajba kani ka longkat kum ka jing khen bala ai da ka tanat ka koi ka khia hapo kani ka thain baseng sha da ka Hamas kani ka jinglong jingman kalawan ro hadien ba ki sipa Israel ha ka sngi ublay balala kilabateng ya ka jing thombor hapo kasa ha ka ba kalami ro ka jing yele mar kalyang bat ki kenhon le no ha ki babun ki jaka balasin sya da ka Hamas ha ka ba na kalyang katnat ka koi ka khya kalaong ba ka jing yap na kathma menta kalakiu syado kumbalai husan hajar ngot ki briu hadin palat nyownai jong kathma hapreng ga Israel bat ka Hamas ukhli du ka UN u Antonio Guterres ulakin tu ban penjeri ma dor ya ka jing ya sange esiat khnang ban pelai ya ki paj ba na ka jing ma ka ba shirkhai kumju ban pelai no khlem da bu kendon ya baro ki koidi bat ban kentiu shu shu ya ki kam a jiram sha ki nong shong shnong ki basa kot ha ka Gaza Strip Henry ka jing sange yasiat kandai tang ka jing sedang ong ukitas ha ka jing yalang ki kenhon no senyang ka kor white kandang shimpor ban keli ya kane ka jing sya penjulor bat ka jing sherkhai jong kane ka thma